Saiwe jing pynshai ha kabi dei bat ka labor clearance certificate ke ba ngiyo ka jing ujor kini kindiat sngi kani ka labor clearance certificate haba ni wat jing tip nang ni na po office ka dei ka por na du ka isi ka barim na du badang shimti ba titos khain ti lingba ka jing patha ka tu ka isi ka long ba ngin yele no da kani ka labor clearance certificate ha kabi dei bat ban ai ki certificate kini ginong trei ki bon na bar jing shisha kani ka labor clearance certificate ka baka initiate na po ka district council ka shulong bait bangin yo bante lakam ya ki nong trei ki bon na bar khamtam e akabe dei bat ki contractors lani ki work orders ki ba ki we ki bana bar jong ka jela ka jongi ki yo kam hangni ha po ka state ka jongi di halor kani ka labor clearance certificate ni ka jingmi ka jing ujor ka bomi mena kini ki khinjat sngi ka long ba kumnungi ai ya ki labor clearance certificate ka wenga shukwa aban pynshai ka ba nadu dang sedang hi kani ka isi ka bathamai ka pynshai ka dei bai tang ya ka trade license kanu ka kam ka ba ki trai muluk ki jongi ki la ban le ngimnum ai ka trade license like no tang ye ki companies ki ba he ki ba ki trai muluk kim la ban trade ka kam ha ka be dei bat ka labor clearance certificate pede kini ki lesi ki berim ki la shim ya ki kerteng ki la ai ki receipts ki ba pher ki don kini ki labors ki ba nama kumba fintip ka don arbanta ka wei ka shibanta ka dei ba kini ki nong trei ki ba nabar watla ki shong ha Bihar ne ha Guwahati ne ha Kolkata ru lengba ka online ki lala ban yo e ka labor permit ke jong ki shwa bakin rung ki briu hang ni apo kani ka jela ka jongi hendai na ka liang jongi ka district council pde ka wei shibanta na ka jingte lakam ka jongi ka dei ba kini ki nong trei ki ha ban one physically hang ni apo state jongi but hadin wa ki one hang ni apo ka jela ka jongi kini ki ba yo ya ka lesi ka ne ban pet ya ka labor clearance certificate ki let ki site lani ki let ki construction site Shakinu ki jaka bakini ki labors ki don but hadin bangilap bakini ki labors ki dei bawan nabar ni pan ya ki kot kisla ki bolong valid kum ki epic card ki pan card ki Aadhaar card bat ka police verification ru kani ka penshisha yangi ba udai unong song snong ba pura jong kari India hai borok kawai ti kata hai ka dei ka wei na ka jingte lakam ka bangi na ka liang jong ka district council ru ni pha ha ka be dei bat kini ki bapet ya ka labor clearance certificate bat lada kini ki nong trei ki bon nabar kim don ki kot kisla ki bobyang ni kentu lani ni pha ki contractors ki bon yalam ki shani ka jela ka jongi ban pen phai no ki shi ki jaka ka ba ki wan henrei hadu manta ha ka be dei bat ka labor clearance certificate kumangan chu ai nuksai pi kani ka list ka ba ngayo na po jiba resort hangte ha po sora uni utrai jong kani ka resort ula ai ngi ka list jong kini ki laborers ki badan hadu lai pulai ngot ki badai both skill and unskilled laborers ti nakini ki nong trei jong u ki balai pulai ngot ula ai ngi ka certificate ba kini ki nong trei ki sa hapo ka jaka ka ba ki trei kemut kani ka dei ka penshisha ba ka dei ka residential certificate jong kini ki nong trei hadin bengiyo ini ka list ki ba pet ya ka labor clearance certificate ki let chakani ka jaka but ki pan ki kot kisla lada ki don ki kot kisla ki bobyang ni issue ya ka tu ka clearance certificate kumba pila I hapo ki lat patai kubor mo ni issue ya ki tu ki labor clearance certificate but halor ka tu ka jing issue jong ka tu ka labor clearance certificate ka penshisha ya ka jingdon jong tu briu ha kani ka jaka ka ba uni utrai upan ya ka tu ka labor certificate di shibantang ila te lakam bat ngila pentip bat kasnong ka tharu ka tip ba uni unong trei udon ha ka particular site lani ha kanu ka jaka ka ba u trei lada ka district council dakam le ya kani ka labor clearance certificate kemut kamdan kanu ka jingte lakam uni laborer upalayo e ka work permit na po ka sarkar na po ka sarkar jong ka jela ba udon chakanu jaka udon betip ndai kani ka jingle ka jongi na ka district council lingba ka jing ai ka jongi kani ka labor clearance certificate ngila ban pinpoint hai uni unong trei ubawan nabar udon udai shisha ne uta unong song snong ubalong genuine jong kari India de halor kata kanong rim bangi sapani ki kot kisla bat dangila alap ki kot kisla yin saa ya katu ka certificate rei lada umdon ki kot kisla ni pen phai biang ya uni ubriu buwan nabar syaka jaka ka ba uwan bat ka jingkentu ka jonga ka long tang ka ni ka wei ba
kino ki contractors ki bonra ki laborers na ba bakin sobha ban ai ngi de ka city po district council bakini ki laborers ki baki ki dan kenang bangingin yo ban ai ki ka labor clearance certificate